Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Sha jong ka secretariat. Hynrei kata pat de kam dei ka area jong ka secretariat. Na ka liang jong nga ngan shong beit hangne. Em, em, madam, nga la, lada kim shah ban shong hangne, nga lah ban shong hapoh jong ka secretariat hangtei, don ka jaka ba shong hangtei. Ngan leit shong hangtei ruh. Lada kim shah hangne, nga ngan leit rung ha secretariat. Ngan shong beit hangtei ha phyllaw jong ka secretariat. Ka jingbym phai khmat jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la lam khmat da ka National People's Party ban shna noh ïa ka surok Nongpoh, Umden, Sonapur, kaba la jot bad kaba la pynsuhsat haduh katta katta ïa ka leit ka wan haba pang ba shitom bad ka rah ka rong jong ki paidbah nongshong shnong ka them Ri Bhoi. Ka Kong Binda Syiem marwei ka la tur ban leit shong shah thngan ha khmat ka ophis Main Secretariat ha ka 6 tarik u Jylliew 2024. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, ka Kong Binda Syiem ka la ïathuh ba ka jingshim ïa kane ka rai ban shong shah thngan ha khmat ka Main Secretariat ka dei namar ba ka sorkar ka la leh meinah bad leh matlab mynta la 15 snem kynthih ban shna ïa ka surok Nongpoh, Umden, Sonapur, kaba la jot haduh katta katta. Ka Kong Binda Syiem ka la ïathuh ba kan bteng beit ban shah thngan ha khmat ka Secretariat man la ka sngi tad haduh ka sorkar kan da shna pynbha ïa kane ka surok. Ka daw kaba nga la pynlong ïa nga ban wan hangne ha khmat Secretariat ban rah ïa kane ka placard ka long ba nga dawa ïa u surok Nongpoh, Umden, Sonapur namar ka jingdonkam jong u paidbah na katei ka shnong bad ka thaiñ ka dong ka jong ngi halor ka jingsniew kaba la kham palat haduh 15 snem ym don ba pynmynsaw ïa u surok. Na kata ka daw la pynlong ïa nga ban wan sha khmat na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynshna noh mardor ïa u surok Nongpoh, Umden, Sonapur. Jong nga, nga wan beit marwei. Ym don ki paralok kiba ïa wan lang bad nga. Ym don kino kino ki briew kiba ïa don kti lang bad nga ïa kane ka jingwan shah thngan hangne. Ka dei beit hi ba nga wan marwei. Ym don kino kino kiba wan, nga wan beit marwei. Nga wan da ka taxi local, nga shong beit hangne. Shah thngan haduh ba kin da pynshna ïa ka surok ka jong ngi. Ïa ka shithi na u DC nangne na poh Shillong. Te ka don long ha ka liang jong kata ka shithi kaba ki la ai ïa nga long ngam don jingsngewhun. Ngam sngewthuh ïa kata. Namar ba nga pat permission ki ai ka jingpynshai. Te halor kata ka shithi ruh kim da thoh shai haduh katta ki ong ba la pynmang ïa une u surok 9 kilometer, 9.43 meter. Kata ka dei kan hap sha ka resource scheme. Te nangta ka 43.95, kata kan ki dang pynmang sha ka PMGSY, kata ka dei ka shithi kaba nga ïoh na DC. Te halor kata ka shithi nga leit ïarap, kata ka shithi nga leit ïakynduh ïa u executive engineer hapoh PWD Nongpoh. Te shisien ong u executive engineer u la ong ïa nga ba ka pisa ka la don lypa na ka bynta u dei 9 kilometer. La don lypa ka pisa, bad hadien jong kane ka election kin pynshna noh. Te nga sngewthuh ïa kata ka shithi kam dei kumta. Kam dei kumta ba kin shna noh ïa uta u surok. Ka dei ka jingpynmang. Dang shu pynmang. Te ha kata ka jingkren jong u pat de u ong ba ka la don lypa ka pisa. Te nga pat de nga ong, lada la don lypa ka pisa, balei phim pynshna ïa u surok? Phi buh leh aïu ïa kata pisa kaba la don? Ka sorkar ka dang leh, dang buh leh aïu ïa kata ka pisa? Lada ka sorkar ka la don lypa ka pisa, nga ong, pynshna ïa noh ïa u surok. Balei phi dang buh, balei phi dang pynkharsut ïa kata ka pisa ka jong phi, nga ong kumta. Te hadien pat de nga phone ïa u media, nga phah wan hangtu hi, da la wan ki media hangtu pat de, u kren pat da kawei ka kyntien u ong ba, em kong ngan kren ka jingshisha ba, ynda la ïoh ka result MP, ngin sa pynlait noh ïa ka sanction jong u surok, bad ngin sa khot tender. Hangta nga sa sngewthuh ba ki shu kren ïa nga khlieh tudong, khlieh tudong, ngam sngewthuh ïa kata ka rukom kren jong ki, ki shu pynngeit noh ïa nga kum ka khynnah ka khyllung. Da kata ka daw long ka pynlong ïa nga ban ym don jingshaniah shuh te ïa ki officer jong ngi ruh. Da ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan wan beit sha khmat. Naduh Nongpoh haduh u surok ban ïakynduh bad Sonapur hangtei ka dei san khyndai kilometer. Nga ban wan shakhmat ka long ba hadien ba nga la ïoh mat shibun ki jingeh na ka liang jong nga ruh, haba ngi ïa pang ïa shitom ha ïing ha sem, ngi la ïoh mat ïa ka jingeh ha ka jingsniew palat u surok. Bad ki kumjuh ruh kiwei kiwei ki para marjan marpa, ki para shnong para thaw, ki ïoh mat ïa kata kajuh ka jingeh. Ki don ruh ki paralok jong nga kiba la ïoh mat ïa ka jingeh kaba kham palat, kaba kham ong na ha ka ïap ka im. Haduh ka don paralok jong nga kawei kaba sah ha ka shnong Pon nangtei na jan shnong jong ngi. Te ba i don iwei i kynsew jong ngi ba i pang jur bha ha kata ka por. Te i thiah hapoh hospital Umden. Ki la phah rah na hospital Umden, ki phah rah noh sha Nongpoh. Hadien ba ki la rah na hospital Umden sha hospital Nongpoh, namar ka jingsniew kaba la palat jong u surok Umden jong ngi hangtei, ka la pynlong ban tbun noh, ban lait noh u paip jong utei u oxygen. Hangta kata ka khun ksiew jong i pat de kam tip briew shuh. Um don jingkyrmen shuh. Te ki ïa ïam, ki ïa sngewsih baroh shi ïing shi sem, bad khun bad kmie baroh shi ïing shi sem. Na kata ka daw na ka liang jong nga hi ka pynlong ïa nga ba ngan shim beit ïa kane ka rai ban wan shah thngan hangne khmat Secretariat. Lada ka sorkar kam pat pynshna ïa une, ïa utei u surok, ïa katei ka surok jong ngi, nga ngan shong beit hangne haduh ba kan da pynshna ïa utei u surok, ngan sangeh. Kiba kyrshan ïa nga te hadien ba nga la pynmih ïa katu ka media naduh ka 14 tarik bad kumta ter ter ha man la ki media kiba nga pynmih, ki la bun ki nongwan ïakynduh ïa nga, kiba wan ban ai ka jingkyrshan ïa nga. Khamtam lei ki para longkmie, ki ïa bah bad khun bad kti ki wan kynduh ïa nga, ki wan ai khublei, ki wan kren, ki ong ba ki ruh kin ïa don bynta lang, kin ïa snoh kti lang bad nga, kin ïa kyrshan bad nga. Ki ong lada ngin bah bad khun bad kti ruh, lada phin leit shah thngan ma phi, ngi ruh ngin wan lang ha kata ka por kaba phi leit shah thngan. Kata ka dei ka kyntien kaba nga ïoh na ki paralok longkmie ki jong nga halor kane ka issue kaba nga ïoh. Nga ha ka 17 tarik jong u bnai May nga la dep pan ïa ka permission na u DC nangne napoh Shillong. Te nga claim ïoh ka permission, nga ïoh pat de da ka jingpynshai. Nga pan permission bad u DC u ai ïa ka jingpynshai ba ki la pynïaid ïa kata ka scheme na ka bynta katei ka surok jong ngi. Te na ka liang jong nga, nga khlem dawa ïa ka jingpynshai, ngam kwah ïa kata ka jingpynshai. Namar ba ka la bun bun sien, la bun bun snem ki la kular ïa ngi, ki la ong ïa ngi ba wan sa shna shen noh ïa katei ka surok. Te na kata ka daw long ngam kwah shuh ka jingpynshai, nga kwah beit direct ban dawa na ka sorkar ïa ka surok. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ka shnong ka thaiñ ka dong ka jong ngi hangtei hapoh Marngar Umden area baroh hi ka long ba na ka liang jong nga, lada ki wan ban ai jingkyrshan lane kim wan ai jingkyrshan ïa nga, lada marwei ruh nga ngan ïaid beit shakhmat. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai sha ki para nongshong shnong.